Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Kong Beautylin Sawkmie ka la kren da ka jingkthang mynsiem haba ïohi ïa ka ïing kaba ka shong ka sah ka la kylla dpei ha ka 22 tarik u Nohprah 2025 ha ka shnong Mawlai Nonglum, Shillong. Ka Kong Beautylin ka la ong ba kam pat lah satia ban ïoh jingkheiñ haduh katno ka jingjulor ha kane ka jingjia bad wat ïa ka pisa kaba dei jong ki nongrep ba ka la hap ban aiti ha ka sngi Thohdieng ka la ingkhong lang ha kane ka jingjia. U Bah Don Rapslang, uba shong wai Markhap, u la shu peit da ka jingkthang mynsiem ïa ka ïing kaba la pluh bad ïathuh ruh ba ki bor synshar shnong ruh tang shu ïoh jingtip ki la wan ban ai jingïarap mar mar. Ngam tip te bah, namar nga ruh nga don sha ïew, shu ïa phone ba ka pluh ka ïing ka sdang kumno, ka pluh kumno, ngam tip te. Wan ma nga la lut te ka ïing, ïing lut te. Mut ki jingdon jingem baroh khoit ki la. Khoit la ïing. Kam ïoh sei tang kaei kaei ruh. Batai. Sa jong ki nongrep kein ba nga buh ha ïing kin wan shim Friday. Ka la kum. Mut kumba ki jinglut ksan ha ïing jong phi. Pat na estimate da ba. Ki bun ki tiar ki tar ki jam ki nat ni ki jingdonkam. Pat na estimate da ba ka jinglut da. Mut kita ka pisa jong ki. Jong ki nongrep ba la shu teh da ki ka don katno te ym tip. Ngi la kheiñ da ki slip da. Ka don katno te ym tip ra. Ha ïing ba phi sah phi ki don katno ngut ko? Nga don tang ma nga bad i khun. Te namar i long ar kynrad te hangne kawei ka ïing jong hynmen kawei nga sah ma nga. Te mut itai i khun jong phi ata ka por i don ha ïing? I don ha ïing ki pyrta ta mih shabar ba ka la kem ka ding te. I khun jong phi i don katno snem? 21. Hooid ma nga nga sah tang bad i khun. Te hynmen jong nga te i sah bad i khun bad i mei bad i lok. Ki ïa bun tang te sah. Ka por tip tharai 12 shiteng kumta ïa nga. Nga ngam don re shane. Nga ma nga don kan da shi phone ki phone ïa nga. Tang da wan nga shi i ba ka la ing ki. Tai. I sa pat khyndai ngut. Don hynñiew ngut, da ar kynrad ar ngut. Oh. Hynñiew. Mar ka da long ka kem ding. Ka soi ruh wa ka ba thei ruh gas. Te ka sa employ ar ba ni. Hapi te ba ki jinglut jingsep da se. Jingsep te kam lah batai. Hato ka por ba phi ba ka pluh dei, mano mano ba don ha ïing? Ïa don ki khun baroh khoit tang ki don shabar. Kum ki shu i ba ka ding ka la. Ka ding ka la. Me. Ki don shabar ïa, ki kai shabar te. Ym don ei shuh. Ym don ei shuh. Ym don ei shuh. Ym don ei shuh. Ka dei jingdieng te ka kloi mani. Ym don ei shuh dei.